ka jaka die computer bad die laptop kaba hajan eh jong phi. Ha Pahamsyiem Nongpoh, Ri Bhoi District, marpyrshah bad ka skul Alpha Higher Secondary School. Wan thied na ngi, ngin ai ruh ka warranty. 6 bnai ïa ki laptop bad 12 bnai ïa ki desktop. Kine ki dei ki mar refurbish lane ki old stock. Ka aïom ot ne ka aïom kaban lum ban lang ïa ki mar rep ka dei ka aïom kaba kmen tam ha u nongrep, la ka dei ha sor ne ha nongkyndong. Kane ka aïom ka dei kaban pynkut ïa u snem, ym tang ïa u nongrep uban kheit bad lum ïa u soh ka jingtrei shitom, hynrei ka long ruh ïa ki khynnah skul kiban pyni ïa u soh ka jingtrei shitom sha la ki kmie ki kpa kiba la trei shitom ban pynlut pynsep baroh shi snem na ka bynta ka jingpule jong ki khun jong ki. Ka long kumjuh ruh ïa u nongrep uba la trei shitom baroh shi snem ban ri ban sumar ïa u kba lyngba ki rukom sumar bapher bapher, naduh ba sara ïa u symbai haduh ka thung bad ter ter haduh ban da ïoh ban ot. Ha kaba kane ka aïom ka bat por kumba 5 bnai haduh 6 bnai duna eiei ha man la ka snem. Na ka jingwan jong ka aïom ot kaba ki paidbah nongrep ki la don beit sha ki lyngkha kba na ka bynta ban ot kba, ngi la ïoh ban leit sakhi ïa ka jingot kba ha ka shnong Paham Mardoloi, ka shnong kaba jngai tang kumba 3 kilometer eiei na Nongpoh. Bad ngi la ïoh ruh ban ïakren bad u Bah Louis Syngkli, uba dei u rangbah shnong jong kane ka shnong Paham Mardoloi, uba dei ruh u rangbah uba la ot kba lang ha kane ka pynthor, kaba dei ruh ka kynhun kaba ïatrei da ka nongkylliang lane kaba ki khot ha kane ka thaiñ kum ka Rep Nongbara. Ha kane ka jingïakren bad une u rangbah, u la ïathuh ba na baroh ki aïom jong ki kam rep, kane ka aïom ka dei ka aïom kaba kmen tam jong ki nongrep. Namar da ka jingtrei shitom ha ka snem baroh shi snem, kane ka dei ka por ban lum ban lang. Shuh shuh haba ïakren halor ka jingtrei jingktah jong ki briew ha kane ka thaiñ, u la ïathuh da kaba ong ba ka kam rep hi kaba kongsan ka dei ka kam rep kba. Bad jan baroh ki longïing ha kane ka thaiñ ki don ïa ki pynthor kba, bad tang katto katne eh ki bym don. Hynrei kine ki bym don ïa ka pynthor kba ruh ki don ïa ka kper ka phrah kaba ki rep sohtrun, bad kane ka kam sohtrun ruh ka dei kawei na ki kam rep kiba kongsan ha kane ka thaiñ. Ngin ïa peit khyndiat ka rukom ot kba jong ki nongrep kiba la ot kba ha kane ka pynthor, bad sngap ruh ïa ka jingïakren jong ngi bad u Bah Louis Syngkli. Ïa ka ut kaba i de da la poi ni bnai, bnai ba 11, ba ong ktien phareng November da. Te da la ïa kaba kamni de. Hama namar i shane man la ka jingeh pathar de ïa su nongkyrling sa la kawei jaka, sa kawei jaka, la kawei pathar, kawei pathar. Te la dep la kawei jaka te kaba la ïa pathar, ïa kaba, te la ïarap i sa la kawei jaka, sa kawei jaka katba pat ïa dep rte. Lah phi ban batai khyndiat haduh kumba katno ka bad por phi naduh kaba por ba thung phi u kba bad haduh kine ki por kiba ïoh ot phi? Ba sdang thung ïa une u kba i shane te naduh bnai ba 6 ba ong ïa ktien chnong ine u Jyrlu sa, te ktien Khasi te u Jylliew, te ktien phareng te ki ong June. Te tad haduh June te haduh u bnai ba 7 u July. Tu la sdang tu, la sdang pynkhuid i kynbat pathar tu. Te ter tu i por te hap pynbiang ba ka um te. Khnang shuwa ban soh, shuwa ban poh kba ba ong shuwa ba pun mo. Te tu por hap pynbiang bha ïa ka um, hap ïa mah thikna ïa ka um. Te kata ka dei ka rukom ba hap sumar ba te tad haduh ba la poi ni bnai te la kumno san bnai, la poi ni bnai. San bnai. Kata ka ba lei nongkyrling i long ba long shu buh ma nga mynta ka sngi ot pathar jong nga. Te ka mut la dep na jong nga, te ka mut ba u kawei la wan mynta ka sngi ma nga. Te ka mut ba hap sa ba nga ïa u kumta sa kyrling. Te tang ba dei tang shi uwei bru te ka mut da ki phew phew ngut hi. Namar ba ka mut sini i shane mynta ïaleh kat ba lah ban pyndep shi sngi lane ar sngi uwei uwei pathar. Kata ka dei u rukom ba long su nongkyrling sa. Te lada mar lah pyndep ïa ki nongkyrling ïa kane ka por ba ut kba. Te ngi lah ban pyndep ruh ha ka por ba shoh kba. Te da mar lah ha ka por shoh kba ruh ka mut ba ha ka por ba peh ne ba mynta de ba peh bad kynur ong i mo. Kynur ka mut ba leh u shynrang da ka pdung. Te ba peh ba da peh kynthei da ka pdung. Ta tang ba kynur pat de long ba shu ka weh da ka pdung. Te u kba buh ha madan. Te ba peh pat de long ba shu peh kba ka ptu phi tip i sa ta. Mynta ka sngi la kumno kumno 20 tam, 30 duna kumta. 27 tam ta. Te ni phi dei shi shait pyndonkam ne pyndonkam ruh phi da ki machine ne ïaleh ot kti ba phi ïa? Kat haduh mynta te ka mut ba haba dei bad ka ba ot kba te ka mut ba ïa ut i la kane ka wait shi ba ong ïa ktien ïa kane. Te ktien Khasi te ki ong ka rashi. Te kane te ka dei ba la jah naduh u myndai mynthai u ba kulong kuma naduh ta hi. Te haduh mynta te pat ïa pyndonkam ïa haba dei bad ka ba ut bad ba thung ta. Ka jingpher por mynshuwa bad mynta ka long ba mynshuwa long ki bru khyndiat long ka rukom pyrkhat ka kham ïapher. Te kino kiba kham lah bor kiba kham riewspah te ai nong sngi ka mut ai bylla kumtu. Ne kat kiba kham bun pait te ka mut ki leh shijing shijing. Hynrei kat nang mut ki sngi pat de mynta pat de ka jingpher ka long ba mynta pat de uno ba riewspah uno ba duk ruh ïalap kyrling beit sa. Ta ka dei jingpher khyndiat kane ka rukom ot kba ba mynta. Ïa kat mynta hi te dei ba ïa buh de hi hi. Symbai ba ïa ut lane te ïa jied kyrpang kano ka hali kaba kham i met kham i sboh kham i khlaiñ u symbai. Te ta buh kyrpang i ba buh naduh ba ut haduh ba shoh. Te ta buh i la ka jong na mynta u symbai ta. Ka rukom rep ine ka long ba katba nang i chi i ba u nang ïadei met ha katu ka pathar, te ka mut da u ju symbai nang rep i te ka mut ba lada la mar ïadei met u la pher u rukom long rukom man ha rukom sei shoh, te ka mut la pynbujli symbai i. Ine ïa bun u symbai ba rep i, la jong chait te. Mynta khyndiat la pher la ei kiba ai dawai, dei ba ai dawai ïa u kba. Long ba ki ai dawai kine ki ñiut, te la ei kiba ai katto katne tang ba kiba bun hi ne dei kiba tang pynkhuid beit da ka kti ba ki ong phareng hand weeding mo, ba thu pynbat beit kumtu hi. Te kat haduh mynta dei ban ong ba ban ai ban pynplung ïa u kba dei pat er ba ai dawai. Kaei ka ban ong ka long ba ngi sngew eh ïa U Blei Trai Kynrad ba katne ïa trei shitom i mo. Ïa pyndut ïa la ka sngi ka dong bad miet bad step kumtu bad sngi. Te pynmih ïa ka syep ka sar ïa trei shitom i. Te ynda la dei kane ka por te ka dei ka por jong ka jingkmen sa. Te da ka daw ba long ba haba ïa rep kba i kumne. Te khamtam ha ka sngi ba shoh ba peh mo. I shait ai bam ai dik ïa ki nongrep. Oi tip i ba long ba kata ka pyrthei mynta long ba ka dih ka bam ka dei ba pynsngew. Tang ba i shane ka mut ba ngi shait ngin ong direct ba long ba la kiad um mo kham bun sien. Te ha por ba shoh kba te shait ai i ki nongrep mo. Namar nga sngew long ba kine kiba wan ïarap rep ha i por ba shoh khaw. Ngi kheiñ ba ki dei kiba la kyrkhu. Te kumba ngi ïoh ka jingkyrkhu, kumta ngi ruh ngi ai sngewbha ki da ka ja ka doh ka kiad ka um, katba ïoh kata ka dei ka jingsngewkmen ïa ki nongrep ha kane ka por ba ïoh kba ïa. Hadien ba la dep ud kba kumne te ap i ban tyrkhei u kba ban ïap u kba ba ban suk ha por ba shoh. Jyntang. Ha u jyntang mo. Te shi taïew ap i kumtu. Te ei teng teng kiba la kham kyrkieh, te long ba ki teng teng ba la jipher ka rukom long suiñ bneng lehse ban slap ïa kumtu, te teng teng tang san sngi ruh la shoh, lai sngi ruh la shoh. Tang ba long ba bha ïa te ka mut ba shi taïew, tang kaba mut hynñiew sngi, hynriew sngi. Te kata te la bha palat u ban shoh u kba. Nalor kba, ïa sa uwei pat u jingrep uba kham rep i shane ba long ba im ja i dei da u sohtrun. Te sohtrun te ka mut ba ha man ki jing ïa rep i shane. Te kumba nang pathar ïa rep i kba. Te shalom pat ïa ba bun hi te rep sohtrun. Te mynta la bun hi kiba eh ba long ba hapoh pathar ynda la lait u kba da dap u kba eh kiba ïa rep ni ki jhur ba muid tang ha ïom kumtu tang kato kata bnai. Soh saw ni u, ong i soh mrit jhur. Ni u kap skom ma. Ynda ni u soh khia. Ba ong kin Khasi ba ong i sni soh khi. Te kita ki dei ba ïa rep hani poh pathar. Te shalom de ïa bun hi nalor ha ka poh per sohtrun de. Ngi shait leh ba ong ha ka ktien phareng kane ka intercropping ma. Ba thung lang bad sohtrun kum u la tyrpad ruh ïa thung lang hi. Nangta ki soh pyram ruh. Kata ka ladu ma. Ka kait ong ka ktien phareng, ka ktien Khasi. Te kita ki dei ba shait leh ha lum te ki intercropping. Te kita hi ki rukom ki meiñ kiba rep i shane ta. Namar u kyrteng jong phi sha? Louis Singkili, LOUWIS. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961273.